ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Chappal Making Training lane ka jaka ban hikai kumno ban shna slipper sngi kaba la wanrah da ka North East Institute of Professional Studies ha Nongpoh Town Shopping Complex ha ka kamra kaba 300. Pynrung kyrteng ïa lade ban ïoh jinghikai da kaba phone ha u number 9862193908. Paralok baroh, ha kaba ïadei bad ka jingrakhe Deepawali, u District Magistrate ka Ri Bhoi District Nongpoh u la kyntu bad bthah ïa ki kyndon katkum ka rai jong ka Supreme Court kiba long kumne harum. Kaba nyngkong, ka jingdie, ka jingthied bad ka jingbthei ïa ki bom patakan ne ki jingpynbthei Diwali kam dei ban palat ïa ka 125 dB ka jingsawa, 4 mitar ka jingjngai na ka jaka ba pynbthei, la khang ban pynbthei ïa ki joint firecrackers, chocolate, atom bomb bad rocket bomb. Kaba ar, la khang pyrshah ban pynbthei ïa ki bom pataka ha ki jaka paidbah bad ha ki jaka ïa kiba la tip kum ki silence zone, kum ki hospital, school, court, ki jaka mane blei, bad ka jingpynbthei bom pataka kam dei ban duna ïa ka jingjngai kaba 100 mitar na kine ki jaka. La mana ruh ba ym dei ban pynbthei ha ki jaka kiba long khim ne khapngiah. Kaba lai, ym shah ban pynbthei ïa ki bom pataka naduh ka por 10 baje mynmiet haduh 6 baje mynstep. Bad lada lap ïa kino kino kiba pynkheiñ bad ïaleh pyrshah, kin ngat ha ka jingshah pynshitom katkum ka aiñ. Kaba saw, baroh ki nongdie bom pataka kiba don license ne ïoh jingbit ban die, ki dei ban pynthikna ba ki bom pataka ki don ïa ki kyndon jingbthah ba la buh da ka Petroleum and Explosive Safety Organization. Kaba san, la bthah ruh ba dei ban pynkhreh ïa ka um u shyiap ban ïada ha ki por ba long kyrkieh, dei ban thet khuid bha ïa ki kti hadien ba la dep ban ktah ïa ki bom pataka, bad la bthah ruh ïa baroh kiba pyndonkam ïa ki bom pataka ba ki dei ban pynkhuid ïa ki jaboh plastik kot kiba mih na ka jingpyndonkam ïa ki tiar pynbthei. La bthah ïa baroh ban bud ryntih ïa kine ki jingbthah. Khublei shibun. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961173.